Ka Khasi Hills Autonomous District Council kabadan mentah hapo ka Johnson Shar Administrator kan sayok mentah ya kamang tengka batang Shibanashwa bat kamang tengka bapura na kabanta kasnam arajar arpowai ya kabaan penkrehi dak Administrator. Kena kamang tengka kan desyu kabana menjur da kaying dorba jong ka council bat ya kene kamang tengka ensa menjur da ulat kejala katkum ke jingterwa jong ka Administrator. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kebadan hapedeng ka kendrum kenram hakikam san perthai. Kalayo e gajing sensyar administrator na dok ka nyau trik urampang bad ya kani ke bor sensyar la shimti da ka deputy commissioner ka district East Khasi Hills ikong Matsudor Warnong Bri. Katkum gajing pun ko bor ulat kejela. Kajing penjari kajing sensyar administrator kalawanja namar kajing jur kajing tantelai benekani e kabor hapedeng ka kenhun senrop United Democratic Front UDF bad ka kenhun senrop United Democratic Alliance UDA. Bat komjuru kajing kenti deng keper jeng ki MDC kabelawan ra kajing artatian ban pentiknai ka kenhuan kabadan bon paj na kabenta ban shimti ya ulakam kajing sensyar. Kajing bamdan ke executive committee bapura kelapun kuslai bha ya kinong trai jong ka ki HEDC. Namar satang shi benai kata ha benai leber kan hab ban menjurno ya kamang tengka bathamai na kabenta kesnam arajar arpau hado arajar kadar. Lem kumta ka council kan hab ban yat klem kamang tengka tak hado banayo ya ke executive committee ke bathamai. Hendrai yakani kajing kuslai jing inong trai laweng no menta da kajing pentikna jong ka administrator bahkan sawan ra hino ya kamang tengka jong ka council kat kum ka bor balapen kop daulat kejela. Habe kren bat ikong Matsudor Warnong Bri lietho ba Maria Shimti ka kam administrator ka kam ka benengkong ka ba ilale kade kajing lum jingalang bat ki officer ka KHDC na ka benta mane kren ya kamang tengka. Bat namar kalong kebae penaman ra ka mang tengka ke bapura. Kumta ya mentahi on pen kre ka mang tengka ke batang Shibenai. Ngaladon ka meeting bat ki officer senior officer jong ka council. Bat ka bakhmat do ka bangi syam ka balong ka barong kam kalong ya ka budget. Namar ba jing sisa ka budget session keladi masang na do khasan tarik banai March. Tenri namar ba kamdan ka ta ka full house. Ni nakaliang jong mga kuma administrator rengkat bat ki officers kamtam jong ka budget bat ki secretary ngi syam bakadon ka jingdon kam bangin wat ya kita ki jing pelut dan jing lut jing sap ki bangin haban meet hakini ki banai ki banwan ti nakani kaliang ya ka bamentahi ngin sedang syuada ka monthly budget nomor bangin numla ban sim ka budget pro kawe papura bat hadin kata ka syong kat nus ngi ka ni ka jinglong administrator jong akan nang ne lari ngan num haban IT bahadin kata ngin sapek ke kanlong kumdu kata jing don kam ban pej kata ka budget bapura oi kumung sokthok kani ka discouncil ka don kata ka role ka baide ba kani ka jing ai ka trading license bat ya ka labor license te baide bot kini apat ka ba phipej na ka badi bon le kilabun ki nong apply mo ya ki trading license ki bathmai ru ki dan ki blawan ni kendo nang ta ki dan ki ba ko ban renew ya ki trading license ki ba la kut no ru ti komjo ru ya ka labor license ti halor ni ru ngiladon hi ki jing ya kren bat ki officers bat ki staff betri kam itu ka kam nginang nyai pej bahan namar bangin haban puli bah kanu kalong kumno kanu karang sa ke barang kanu ki beladep ai ya kani ngin nang simpor si katu kani syaw pengin ya seorang kum bangi songthok pinang su simti menta dang kini ki khindiat singi kum ka administrator pa district council hato pilap nginu nu ki kam ki ba yele bat ka kam bam sap na ka jing bam penyai baik penyai si kam ki jam hangtai hakini khindiat singi ngalap ba ka jingdon jong ki officers ka kom bu ya ki staff kalong ka babyang bha ki officer ru itu bagi don ka jingtip ka basani halor ka kam ka bagi tre tenga nganget ba ka kam kan yat beji ya kinu no kita ki kam bam sap te 4 ui hadu menta tang ba ngi yai tang takadau ngi kam yai pet sani ya ki nagawi pakwi ka file khnang ba kanun no ka jing yat bakla